Ubayalam ya kene gaji seng ha kene gajan mel. Tingada ai kublai kerpang na kabenta jong i. Ko munong yalam ya kene gaji seng. Bat ya kaba ila airu ya ki kentin pediang ki basngau tenat. Sya kene gaji seng kaba kerpang jong pi kom kabalang. Ki pastor jong i ki baya don ringkat agane kapor ki balong kum ki para jonga hakakam katno kalong kajing sengau sengai ya kajing don ringkat jong pi bat ka balang hangne haterso ya pi ki temen basan baro kat ka ba piala banya don menta agane gajan met da ka basngau ngo badak basngau buram ngi kum ki balang hakaleng jong kari khasi bat jan kia Nge jushim ya pi ba pilong kum ki kpa ki balang jongi. Ki ba ai ka kti kamon ka ba jantam ya kilong yeng ya kilong sam. Bat pilong ru kinong ya kershan ki ba pura. Yang ngi kum ki pastor. La kalong haki balang, la kalong du haki pastorate ki jongi. Ya pi kum ki rang ba balang ki ba ye jongi. Kiba pijia trai shit ham ya ka kam na kapor sya kapor ba kabalang ka ay phi ya kapor ban trai hapo la ka jong kabalang rengkat la bat la kinong sharai kiba ye ki jongi ya phiru kom kikmi kum kikpa kiba don kador ka ba kraw ya ka ba ublai ula penkop kerpang ya phi ya kilong yeng ha kilong sam Ya kaba kiwai pat kinem yo ya kane kador bat kanong kaba kordor jong pi. Bat ya pi ki kon kiba ye. Kentai senrang basan bat beret. Kiba pilong ki jing ubi kiba tiang jong kabalang. La kalong ha kamenta. La kalong ru ha kalasya jong kajing lenti jong pi. Ngai kublai lang ya pi baro. Kajing kublai jubile haka kerteng kajong uterai jongi uci sukres ngada sngaungu ya ublai haka ne kapor bau lawanra yang aku musyakri uberet banyadon ringkat bat pi kum kabalang haka ne kasngi kabakrau kajong pi kasngi kabapio tangkawai haka jingyai lenti jong kabalang haka pertai Pinem yo syu ya kane kasngi lano ru. Tat hadu bau trai jisu. Un wan syauno yala ka jong kabalang. Kum ta para bengai kum banga juang kasngi ka bakrau ka bakerpang jong kabalang. Pisngau kum no ba pidon nang ne. Kidkot jong kabalang pisngau kum no ba pidon mentang ne. Kai ke jengmut ka ba syapo jong pi gadon kawai ka jeng perkat ka ba jeliu kadai banlong ngas ngaungu yau blai banga im hadu kane kasengi sibon ba kilalait no nagabalang terso don kiriu rang ba Don kilong kemi, don kisam laru, ki bala penkre ya kenyau pusan senam, ki klem la apsu hadu kene kesengi. Sengaungu kerpang para bengai, bapidon kat hakane kepor kebamta. Bat sengaungu ru, tangkane kawai kelat, kabapidon menta, kalabiang ya pi, bapin pelnot pensap. Naka benta pan rakhe ya kene ke jubili long barakerku ya ke kerteng ke jong trai ngasngau kumen shibone bandon batpi kum kabalang ha kane kasngi kha jong kabalang Hakapor ka ba menengkong itemen basani lapon yang ngamut dur bakata ka jing rakhe jubili kandai ha kasngi poya nganong mut
kadai bej kasngi sonde. Onda ngalapej kamha kadai kasngi poya. Ngasa senguto ba kadai ka birthday jong kabalang. Kadai kasngi ka jong kabalang. Ayungin yaro hakane kasngi jong kabalang. Ngalaju pun kan mau habang adon haki jaka ki beper baka jingruai kabalarwai pun paitam maka pertai kadai ka jingruai ka boong happy birthday to you. Kat nungut haterso piarwai ha kasisngi kane. Kat nungut Batkat nungut kiyarwai haka pertai haka sisngi ya kane gajing ruai. Kaei pi kidukot jong kapalang pirwai kerpang na kabenda kane gasngi. Kane kadai kasngi ka ngam kuwa banong ya pi kidukot jong kapalang bat yang ngilang kibadon hang ne bakane kasngi kadai tang kasngi kabakemen. Ngin nambak laya kata. Kam day tangkasngi. Kabapin pelaj jingmot. Ya kane ka jing pen kre. Ya kane ka jing pen krum. Namar barabor. Kasngi ka kadai kasngi yam. Ngam tip ceterso piele akum no. Ngi salau mei. Mensua. Habalakha ye ki kunlong hayeng lada u kunlong usngap teliu u klem yam ngi sim do ma khiu jot ngi tem na kaskoru ba unyam kata kade gesngi kha kata tip chene piele amle kata menta balaya kha hospital thalai ka nos kam don mo khiu jot chatai kade gesngi ha kabangi kibapej kibangi kibaab ngidap da kajingkemen ngithap kti ngikmen kajongi ujongi katba utrai udai banyam sngikha yam utrai kemen kinong ap sngiyapat kemen nunong utrai yam nong ap. Pi. Kalau iper em kasingha ba kasingiap. Ha kabakum kata kasingi don. Kai kabamangi. Ngila perkat yalade, ngila pausan yalade, ngila dai banjau ka umat, kalong ka umat jong ka jingkemen, nela kalong ka umat ya kai ka bangan rai kota ka jingem. Nyau pusan teligis na mulai alam ublay ya ka balang terso. Pin syukumen baik. Kelem da penjau ya ka umat jong pi. Hap penjau. Bau blay ulay alam yengi ayu ngalale na kabenta kaburam ka jong ublay. Ngada sngau kemen sibun ba kiriu hendai kipen kerteng ya kasinong jong pi da katerso. Bat kabalang ru kayo ada kabalang terso. Bandadai ka jing syet laong misyit terso. Ma. Kabalang terso. Tangka kertang ka jongpi kaladai bapin ngau tu ya kane ka jubili nyau pausan snam mensua lajia ayu hakasnong terso tetep habalaseng ya kabalang terso kanem don katne kumbapia don menta Nela don lupa kat ne teman pesan beriu. Pidang long tangko mutumbai terso. Daim dayu sembai terso day sembai ubaritam nagi sembai baro aga pertai.
Pidang long tangkumu sembay terso hakin nyau pausan senam ki balalay no. Nyau pausan senam bau blay wilayalam pikelalong mentau ding terso. Bat ngas ngau kuman bapi piwan ri tengan nagabalang mdai tang mapi ki bawan ri tengan hakane kabalang haterso lane haterso wat kisim nagaperthairu ki wan hang ne wan ne kaktin ka jong ulai galay thu ya kata kisim menang ken sari tengan hakisla jong u kajing yalam kajong ublay haki nyau pausan teligi senam komne kumba pilong menta ki kon jongi ki balay school ki kon jongi ki balaya pule lendat jia ayu yau terso wat dau kulau dong ibha ya kalengka terso dai nam dai ni bapiale exam balay udah internet adu kata-kata long kiba internet hakabalang kabadon hangne hagaterso kane kanyau pusan senam kanda kersiu kerpang ya pi ki para bengai kane kanyau pusan senam kadai kabaki ong ka diamond jubilee la dep yo kabalang terso ya kata ka jubili rupa bat ya ka jubili ksiar menta piyo ya ka jubili mau kordor kane kadai ka jubili mau kordor pet yo ba pi kum ong bakla yo pi ong ka jubili mau lanai kamdai gane kajubili mau kordor umau lenai haka jaj benreu khasi jongi udai umau jongkir ngai ubengimla bangin sampateng haki waipat dakano kano korugam kasyukut haka ei kajeng ngautu jong ubreu simet utau deu mau lenai ladangi pendon kam mau lenai ke bomot ka bakot kalong hangta uso setamu ong nayeng ngami jelang bangan lejwan mau lenai wanra klem wanra onda haba wanra tang hakajing ngautu yala desimat kiune udai umau kordor ubala saindur daki spasnam daki hajar snam makane ka pertai yau bakum utaki ong umau kordor diamond uba kordor uba biang renyang uba tengsyang bat uba etam naki mau baro hangne ka sala pertai tangune ukenja mau bala ban otlot ya kikenja tiar haka pertai tangune para bengai pilayo ban rake ya kata ka jubile mau kordor jongpi batotem bakabalang jongpi kaladai kabalang kabalasan pura nyau pausan senam kaladai kabalang kabalasan pura ka pertai kabala dabran yang badai hakabakom kane kasnam kaei kabamapi kom kabalang pi perkat ya ka jingjam kejat ka jongpi ya ki weipat ki mau mer ki batmai kamdai syo kapor kabapindang ya didot kaladai kapor kabapinbam bat kथा ya ki jingbam ki bae katno ngisngau kuman baki bakom kene ki balang kilanang mi nakawai kapor sya kawai pat kapor ban peni ban sakhi ya ka buram ka jong ublai hangne ka perthai
ngas ngausi hadu kata-kata bat ngajau umat ru ngangej mapiru pin jau umat lada pipule ya kaktien ga jong ublai bau blai ulat tau yang bat ya pi hakadur ga jongu piju berkat ya kata kadur jong uach ke nong sap kadai kadur ka jong ublai kadur teman besan kadai kadur ka jong ublai Henry ko para bengaj akawai ka benta ka ktien ka jong ublai ulakran haladeu ang ngalababe bangakum tau yo riu ngalababe bangakum tau yo riu ani pin berkat piju berkat na em ye kita kintien nabaro kijing tau haka pertai ubasaj la tam udai ubreu ya kinong tau ya lau jong unong tau don jingko ngu ruem baik ko kipra bangaj ayu kajia haka pertai mano bapenlong ya kini ki ai baro mano ban penyo pat ya kaburam ka jong ublai hang ne ya ka pertai haka bakadu uneu jing tau haka dur ka jong ublai un sabam dalade yalade te pinya menjur ne ya kata on sabam dalade yalade namar haddo menta udang kwa habau layo lut dia kiai ka perthai udang kwa menta bantu saya ke burom ke jong ublai ulang ai lut yang apa dia pi kajing nang kajing start ulai kaspa kapau ulai kajing dap biang kajing dap kerai ulai ngidang kwa syu mentah kalong bangin yo bat ya kaburam ke jong ublai haladehi bat kata kadai katong ke jong ubreu kat ka bangayo i mentah kane hadu bandawai ke pertai ko para bangai une kai nyubreu on sabam do yalade dalade hi ha kane ka perthai ban mat ya kasngi ka bakhat du ngi ngilong kisaki kibayam kae ka bangin penyo pat ha kane ka perthai ya ka buram ka bakrau ka jong ublai jong he kine kinyau busan senam kenda keren kerpang ya kidkot jong ka balang baro ban penyo ya kaburam ka jong ublai hakeleng setelak jong kiri jong ka perthai piju berkat ya ubriu ngangej haterso baro ki balaya don lot ya ki mobile phone ki bahe don lay ki khun samla lane ki rangba ki longkumi ki bala thep hadu ar laitli ki mobile phone ki bahe tangkawe rum dap shu ban ya pej ye ki jingjia baro jong ka perthai piju berkat ya kito ki thmaba ki bajia hadu menta kasngi ka ei ka jingkordet une ka nyubriu ubakato ka jingstadu yo udang kwa saya ka buram ka jong ublai para bangait bayit kane kadai kapor ya kabamangi kum ki kmi ki pa ngidai ban perkat kum ki khon ki balahe ki balasan ngan susim antat haka jilla Meghalaya jongi don kumbalai phausan lak kinong song senong lai phausan lak kinong song senong na kilai phausan lak don tang henriu lak ki badai ki kmi ki kba piju berkat ya kata
tang hen riulak kidai kikme kikpa arpau kendai lak kidai kikon jongi hang no pinbu yugi hang no ngin bu yakalawai jong ka jingim jongki kam dai ka kam ka besuk yangi kikme kikpa Hendai nga kerman ngi kum ki bangai kana ka sngi ka ba kerpang jong ka balang kanda keran kerpang ru ya ki mensim bat ki dok nut ki jongi hang nongin bu ya ki kon ka ba ye jongi lengba ki ne ki mau mer ki ba thamai ha ka jingyai lenti ki jongi long ka wei kum ka balang wat yo i ka jing bakla jong i wei pat i para bangai wat yo i ki jing duna ka juwili ka keren ya kata ngangam dei bat yo i ya ka jing bakla jong i wei pat i para bangai namar ngi ngau tho ngi kum ki briu ngi don la ka jing bakla ngi biang hang ne ngi duna hang tai wat ki riu sniu riu sme jong ka perthai ru kidon kum bangi don mangi kawai ka long kumi ke pula sedang no karta kalej sim dawai na kawai ka jaka hakadai hanong gendong la miet bha ndalami nakali kakhang ya kakali ka i yusabi po ngaru la je sin kumta da para akti hang ne ki raibar thrai ra lut brok hoj balaya kum i kumta kadai ke jingjia ka basaj je ya ka jing im ka jong ubriu namar ngi don la ka jing duna kanrung da ka ai supo haba kala dep khang ya ka kali jongka hakaba khaddu wat la ka persyang gum ka riu kan thai kamla kalapan jingerap na kikato kat newat apedang kamet ke bedom ki badang yaj na kata kajaka om don wei bala banirap wan wei briu uba uba iksa ulawan tau briu kaladem kalangu yu yarap lem na kabenta jonga yarap ubriu wong tokong ya ka jingker pat jong pingan ko ngu ngan yarap bangan penyo pat yau sabi hakakali jong pi ula pen pai ya kata ka pela jong u kitiar ula biang lut na dong sedong tang sipang ula la pli ya ka jingkhang jong kakali ong kata kalong kumi ablay melapha sisya yau briu badai baun yarap yang akum kariu kentai banjin dame ablay mempa yaw na ubriu badai siya nga ngalayap nong syono hakane kajaka ko ba pisa siya ay kublay sibon ong utaw ba kong ngan yatu hapi ngaday unong tu kali ngaday unong tu kali ubang asyusyang na kaway kajaka siya kaway kajaka piyo am bang biang lut kitiar bro ong biang kalong kumi nga ay ngu yame ablay ba me pa daw briu ba biang bat kane kakam piyo ngidon halaga jong ka jing duna ngidon halaga jong ka jing bakla Henry dakai kabangi haka jinglong briu ngi penbiang haka perthai ngi biang lang nadong sedong kumta para bangej bayej haba kum kane kapor ngin pentrai kam ya ka jing duai ka bakaddo ka jong utrai kok pa kumba mangabat mame ngi yalong shitli ai bakineru kin yalong shitli ban pen i ya ka buram jongi hangne haka slapatai
To menta ngini lek cakak tien ka jong ublai ka bangakwa ya ka bagan lek menta ka ne kapor kalong. Na ka kitab jong u Ezekiel ngan syem na kalenong ka ba arpuai na ka dukhat ka ba kendai. Na ka kitab ka jong u Ezekiel ngan syem na kalenong ka ba arpuai na ka dukhat ka ba kendai. Ko ki para bangaj ba iej baro saya pej yakine ki dukhat ha ka Bible ngam ong syu tang ya ka kitab u Ezekiel ngan ong ya phi ngan syem menta na ka lenong na ka kitab u Ezekiel na ka lenong ka ba arpau kendai ngan syem na ka dukhat na ka lenong ka ba arpuai ngan syem na ka dukhat ka ba kendai ngan syem ban keren menta Henry saya pejlot mapi yakine ki arpuai lenong bat kendai dukhat la baro ki kitab ha ka Bible phin sa sungthu ki tho ayu hangta kalenong ka ba arpuai kat khot ka ba kendai na baro ki kitab ha ka Bible ki bakot de kita ki tho ayu phin sa sungthu bat kane ka benta ka bangan keren benta saya pej para bangaj ngakwa ba phin pej saya pej kadon ayu kidon ayu kita kilenong arpuai bat kita kidkhot kendai ka Bible bat ha kane ka benta kabangangan keren kidai kijing keren ki bau blai ula keren lengba jong une unong yathu lupa une yathu lupa lakhot ya unadu kapor ka bau dang samlau ne bat une unong yathu lupa udai unong yathu lupa sya ka jing tan merau yaki khon Israel sya Babylon une unong yathu lupa ubala yathu lupa ya ka jaj benreu ka balakam kenti dau blai token mau baha kapor kaba mau ulas dang banbat ya kane ka kam kumunong yathu lupa ulayo i ki bangiu ngam tem para bangaj phin yang ngiu na phinnam yang ngiu onda haba ngin ya pule yiki kajing yoi kaba nengkong kaba unong ya thu lupa yoi kalong kakali ding kata kadai yoi tip laju yoi kata kali ding haka jing yaj lenti ke jongi kabalatan daki jing tau kiba ima kasyaka jong kakali ding ka keren beriu bat ka don kemat kata kadai ka jing yoi kasyaka ka keren beriu bat ka don kemat kabar ula yoi ya kanuti kabasyong haka jaka kabagentang kata kadai ka jing yoi kaba ima hadu kata-kata bat kabalai ulayoi ya katem jong kishing kibatar khong mima pej nalum syati syatam tang kishing terkhong sudah tang ki maloi jong ki kli beriu tang kito kishru jong ki kli jong kamet beriu sudah kita kidai ki jingyoi jong neunong yathu lupa bat sakawai ka jing yoi ula yoi ya katakari ka jong ukok kabalakot kerteng dakamakok kamakok kadai ka hima ka jong ukok
thích cùng ông ki khasi jongi yau ksoj ubarat ba jong ki ki ai kerteng ujom deyam uksoj khasi uba kerteng ujom bat ya kahima ka jong ujom ki ong ka men koi ka jong ujom ya kahima ka jong ukok la ong umakok une udai nong senjar uba persyablai kata gade ke jing yo i jong i segel sa kawai ke jing yo i ke jong i segel ublai ulapet na ying mane msnguma kata ke jing yo i ya ublai mdon bala ban yo i mano ya ka dur khmat ka jong ublai ladangi kwa ban tip ya ka dur ka jong ublai lej hakayet pej ya lede namar bala thau yangi haka dur ka jong ublai uneu Ezekiel ulayo i ba ublai upet na kayeng mane uyoi tang ya kaleng kedong ka jong ublai baulam mi no na katempul na kayeng mane ban ino yakine kibawan ban mane ne ka kerteng jong u kamla dei gijing ima don bala ban yo i yo ublai kumne markmat wat don kibriu bat don ki para kristan jongi ki balakam ya kata kejing ya enti jongki wadu Moses ubalakot kerpang dau ublai shem yo i ya kador ke jong ublai kajaj benriu Israel kangej bej lada uno uyo i ya kador jong ublai udai banyap pi kata kade kejing ya jong kajaj benriu Israel ngan suong ye pi ki kemi ki kepah terso ki jaj benriu Israel lada don bawan tit jingkang menmet palat ya kakat arbeje ukpa bat ka kemi kilaya kentoj iwei ban play subu kat arsiteng don batit jingkang tang kumta ukpa uloong ki kemi pej play ka kemi pat lech pi king rong ba pi balai kia than ban lech ka dau ka long ong ka jaj ban riu Israel ka siap tieng ba yo unong tit jingkang udai ublai namala dadai ublai kin yo i ka dor jong u bat kidai ban yap Ezekiel ulayo i yau blai nakaleng kedong jongu baulami no nakayeng kabakentang bat kabakat du kalong ba ulayo i pat ya kayeng ka jong blai kabatmai hang ne ka sala persai kabasngau tenat ka jing peni ka jong blai yau ne usakri ujongu ko para bengeng ki ai kita ki jingmon haka jing yo i ka jong nong ye thu lupa yakine ki ai baro ko ki para bengeng baik ngi em makane ka perthai komba kalong menta ngi ya jakane ka perthai komba ngi ya menta ki ai baro ki labiang lot ki ai ka bangi kwa ngi layo lot mlayo lot menta Pikwa ya ka jingnang jing start pilayo pikwa ya ka spa ka pau pilayo pikwa ya ki yeng pakidulan ngilayo ngikwa ya ki yeng ke bakhamba ngilayo ublay ula ailot ingay baro ublay ula ailot yang baro kaperthai baro kawai pio ikato kabadap yang Henry kat nungod kitip ya keburam ke jong ublai hajapan kari kabala syongsa tang dau jumai
ka history jong kinong Japan ka yatu ba ka por ka ba mensua judan ki batay watang ka yingding ru hari Japan kitay bet da ka yeng jong kiset kiskan mday kiset ki baheru bat kitab ru da ki kenja plastik ki ba ka bangikot hadu kine kisngi ki celluloid Lashna karpang hari Japan. Kadau kalong bakadai kari jong ujumai. Kata ka jingloi-loi jong kibriu ha kata ka juk. Latap dak plastik la airi shot tang dak ise kibaret. La dau jumai wan kamdon ka jing mensau ai. Henry menta hari Japan. San pau riu pau mala ki yeng latai. Bat haba latay kita giyeng san pau riu pau mala kidei kiyeng kibala Don Spring. La pensyong haki spring. La dau jumay upun ke kiru kike. Pi kajing start ka bau blay ula ay ya ubreu. Henry, wat ula ayaw breu, kat kata ka jingstat, kat kata ka spa, kat kata ka nam ka buram makapertay. Way nong Japan, hakaway ka jing yasyam jongi, ulayat hu uang ngi sa Japan, ngiday ki breu ki babun kam hadu kata-kata, bat ka por san minute, kaday ka por ka basyong dor, daki klor ba daki million. Wangim culap ban pelut kaya kapor. Lada kakali kadu hasurak. Lada kam statue kabhaba I hangto. Late hit na kaway namar bom don por banyale aya katu kakali hangto. Wan jingwan labat de kirimot kat sabalay. Mot nlay shatterso. Na du bohalembong la syon yu remote baka umsum kan tnam ngandala po yang ne pi kata ka ka perthai ka bangingi wat sngo pula dakinong terso kilala da ka basuk ban pli ya ka TV na kalang kenot kat no tam nong Amerika piju perkat ya kata ni ya terso na kalang kenot ula pli TV te setay te nong Amerika lay bimot kata kadai kapor ka bangingim ublay ula ailot ula kerkulot yangi akan ka bertai piju berkat ya kato kapor hakabaka balang terso kadang long ka balong kadang long ka balang ka banengkong balaseng ya ka piju berkat ka kata kapor jong ki kemi ki patemen jongi namar baka gospel habaka wan na kanegari kam syem wan tli henry ka wan ban ya rap ya kamensem ban ya rap ya kamet jong kinong syong sinong hapo jong kanegari piju ya perkant ne em ya kata terso chane hadu menta phi la ya don ba ya thung phan ngi setay lete upan ya buon pha ngi setay ngi ong so la uto so la ngi ong piju modur hasua ka gospel don so la hakari si don don em le se shane yo phim ya thung ngi setay upiskot ubomla bangin ya di namar balabun palat balatat palat kedor. Shua ga gospel la don uto em. Shua ga gospel di sya la don slasyana em. Padon. Ya trei la ka trei. Berkat. Ka gospel kawan bat kini keli. Ayu ka negari kale shua baga gospel kanwan katne
ka gospel kala pen long breu kala pen man breu yang iki breu hakari kasi hato ngim sngaungo yau blai nang tai nari fareng u Thomas John henriu benai tang hakaleng klem yo i ka kendau tang hakaduriau ba henriu benai yai banwan yalap ya ka gospel sia ka negeri Modor para bengaja kata. Kaya pin sengawi lade. Tang sudah biasa bat kemem ulayawan baru arngot siaga negeri. Mano bakedau ba unwan sene nriu benai tang halenti. Kamdai kajing ej ba kajong ublay. Mano kan baong kile ceterso. Mano baong kile cekari kasi. Ublay uba ej yangi. Ulak kedau lenti yakinong terai jongu. Bangin long kumne kumbangilong. Poi hakal kata kalok jong Thomas John kaladai kapor bahkan kaya ki ya ikoni banongkong Maria kaya ikoni banongkong tang baro arngot harut jong kaduriau hakal kata ikoni klat na ka perthai piju berkat ya kata para bangai klem don ki bayeng klem don ki basam kamem jong uru kabala don haka jing telat ka bakrau watang banyeng na jing sitom ru kam la su ikon ibalakaru ila klat no baro arngot kiyayam na kabentai ikoni being klem don ki bayeng ala da ki don ki bayeng inyayam lang klem don menu kalok ka basuthia ngayai ban kim la kam sim ong yala ujong ulok yang in ya leit phaino sala ka jong ka yeng kasam kat kane ka jingji ang isyam kat kane ka lanot ngisyam ka jing yai lenti jongi em shikentin kamriu ko Thomas John sngau bha khli yanga betin habalakam shikam arkam ko ong kala long pleng ladangin ya leit no suki syakari khasi kabalapha ublay yangi piju berkat ya kata para bangai poi hakal kata tang hadin katto kanesnam ha poi ha sorangan ong hakal kata dang yayam arngot bayap ikon jongki poi ha sora yap sakalok bat nun yam ang tay marway uhaban yam hajan jong kamet yap jong kalok bat latep don buram yaka haki umat Henry syam laong ngan leit paino syalakari ublay ula pa akarbang hakane ka rijongi ya ka gospel bahkan yarap na ka bentajongi Henry ko kipara banget dan kiparari ngidang klet ya kane ka jingkor kuba ka jong ublay kadon kakap wat ngiru kidkot jong kabalang ngiklet ya kata kajingker khu ko jong ublay baulawan rahangi pijugli ya lede kae karyam suwa banwan ko gospel ngiyariam kumno ki khasi suwa banwan ko gospel kamdei ka kam ko besuk ladangin perkhan bat kane karyam kabadon buram hadu kata-kata karyam kabadon buram men shua ka gospel totem bau shenrang kasi baro uhab ban subo denem ta piatip sakaryam jong pipat kikintai ong ka history karyam jong kikintai pan kisus loin kamut ayu kata
Kat ne mentah ka gospel ka penpu penping ya ka jaj benriu. Ka jaj benriu jungi haba kami nang ne ban laj syakiri pareng. Piyo i kinong syondur ki bot ya ki long kumi jungi namar kiyo i ya ka buram bat ka akor ka bakrau tam ha kane ka sla pertai. Kane ka gospel kalawanra anak ka bentajong anak ka bentajong pi. Katne kari kakeladur, katne kari kakiau seberang, mentatang hapo ars pasnam duna bakawan ka gospel, kajaj benri ujungi kalapau nam hakeleng saudong jong ka pertai. Baju kasih mentah ka pertai. Presiden jong ka Bible Society ka pertai barok away udeu kasih gini gisnam beladap. Mudur berakawai ke pertai. Udan sawai orang bak kasi ubalong presiden uban penkoj ya kamariang ka pertai berakawai. Ngin sanang me kajaj benriu kabala itu dekiri jong ka pertai. Kajingiro bat kaburam kalong ya ulai. Katne ula karku, katne ula ai, ya kajingnang, ya kajing start. Hendai tang kawai ko para bangay lamiro nakane ka jaj benreu ka jongi ke bakwa bantu no ya ka buram ka bakraw ka jong ublay. Kia kiam man la ka sngi man la ka por bakin yo bantu no banlute no ya ka buram ka jong ublay ha kane ka perthai batkin namla haduk bandawai ke pertai. Kai kabang itip kabau blai uai tangkat ne kumbawai ngenem kot kabor bat lau jong unong tau kum kibriu kibama uhiu la tau. Piyo i para bangaj kadon kakap kabang iliat ceki jingi kai ke babakla kini gisngi. Utrai Jisu habala keli deki senran lano ko trai ka bawai jong ka perthai kan long. Lano ko trai ka bawai ka perthai kan long. Utrai Jisu wong ngam tip lano ka perthai kan wai bat ka ka ba sakat no nganwan biang siya kapertay. Ngam tip. Ukpaw ang sadon kajingwan arsin tangbang ngam tip lanungan wan. Piyo yaki briw menta kibakwa bantu ya kaburam jong ublay. Kibu tarik wat ya kajingway jong kapertay. Kibu tarik haus nem bola deb labu tarik em. Don ki don ki balang ki baklem rakhesu ru ya ke Christmas. Klem pen kresu. Ki don balang ki biadi shalang ha ke Christmas. Ha kane ke snem bola deb ki mi kresu. Kadau kalong bau don we unong ya thu lupa ubalabu tarik ya ke jingwai ke perthai ha ka arpusan tarik. Bandau yo bantu ya kaburam ka jong belai lakut ka balang terso ban rakhe ya ka nyeu pusan snam perthai la awai ar pusan terik te kita kibreu kime ya ka perthai kiyang ka nongrem da ka ba kiong akren ya ka ktin ka jong belai ka jok ka bangingi ema gini gisingi. Dai na kadagadaw ngakwa ya kane ka benta ka ba arpuai ka lenong bat ka dkot ka ba kendai nau Ezekiel ka ba batai kene kikintien ki ba ongkum ne kawaidlam ka bala penep bat ka bala pen pernairo tip kawaidlam kabala penep bat kabala pen pernairu kalong hapedeng jungi
hakin ikisingi. Para bangait-bait, ay bakan nakaran, kaneka subject, jong kaneka wajlam. Kat bau blay udang keren, ngedang don ka jingkerman, haka jing lenti ka jongi. Yo bau blay, keren syu kum sipor, haka jahit benriu Israel. Pipule ya ketin ka jong blay, bau blay, uklem keren syu ya ka jahit benriu Israel. Jan san spa snam. Pijuk berkat ya kata. Klem keren syu si kentin ru. Pale pop ru le. Free. Don jing seneng. Don jing kerau syu. Hakaba khaddu ka jahit benriu Israel. Kan lemwir. Hakaba khaddu ki kemi ki kpa ki samla ki lamare ya ki lom bat ya ki tham bat ki la perta bat ki la wat ya ka sur ka jong blai Henry kinam syamsyu ha e ru. Para bangait kat bakak tenu blai kadang keren ngedang don ke jingkerman yo kan poi kalat jing isnai kan kang hang no nginai ti la ka jong ka jingem. Hang ne ka wajlam ka ap menta ka bala pen pernai bat ka bala penep har bat ka bala ngok kalong bakane ka wajlam kane ka wajlam kan sale lot yaki bahok bat yaki bapop kumjo peladu kane ka wajlam tip syane syathan terso sikine kithan syane don na bayadung briu da kawaj ngi syakate ka than jongi syate sisen na kapor bangadang samla mangate la don da phi bayap man saw la hap ya ap sinong mangi kata ka jingeu ka kli ngeu kat kane kata ka kli bantang basyo ieu tau nong yap man saw ubala syadung da kawaj urang baru umnur tapi ban mi lesyong hayeng kumne tang ban mi ban le chimding yap na syato syadien jong kayeng ru sngau kumba lawan shot mano pi kata kade gejingeu kawaj lam kane kawaj lam kabangi ngi abat kadai kawaj lam kabala pendon kam tang na kabenta kinong sun. Henry kane kawajlam kabala tho hang ne kam don jing map laki bohok ne ki bopop. Don jing map ra kane kawajlam. Katrai kamlang kane kawajlam. Totiap ko kipara bangay bayay ya kabor bat ya kaburam jong kawajlam jong igibreu kana kabertai kaklan bor kan no kawajlam breu kane kamdai kawajlam ka jong ubreu kadai kawajlam ka jong ublai kane kawajlam ka jong ubreu haka pertai ka bangingi kawajlam kam ju penyap breu Henry ka Sudon hakakti unong penyabreu. Tipia menjur na ya kata. Kajudon kawaj ke ba penyabreu. Kamdon kawaj ke ba penyabreu. Henry kasudon hakakti jong unong penyap. Ne kadon na kawaj terso. Kamare hinang ne siya so matan kaligdong yubreu stay. Kawajhi kadon hagakti jong unong penyop. Kane kawajlam jongi. Totem bakawajlam kaduna kabor ban yau kulam. Kawajlam jongi kan. Ula une ya kawajlam. Udon uwe na terso udung da katari uwe ubri uyab. Tang sulet cakut pat utho pat nong bisyar du kulam jelok syarunar.
Kata kadai ke bor. Kadai ke jungi kita. Kawai lam. Kadai ka bakam duna ban yau tele jong ubreu. Tele jong ubreu ukam klain bun sya ban ya kawai lam. Kajongi kita. Sagaway kabenta kabangin ngauto kalong ong kaprobeb baka jing bahabriu kadai kabor kajing pu samrki kadai ka white lam ka bakraw kajing bahabriu kadai kabor ngatarai kajing bahabriu tu kala dai sya kabor kaban pengop kaban penbet ye kibriu ha kaperthai Dai na kata kadau ken bang ye shimkhia hadu katne ban pen bhabriu ya lede laisien sausien hakasisngi pej ya kayet kadau kalong bang iwat ya kabor Henry na ka jing bhabriu ka bakham klain bor kadai ka jing phu samrgi oh ka jing phu samrgi tu kadai ka wei tu ka batan ye gibriu Ukpa lawan jingwan hapu samrki segi kemi ukpa lawan jingwan bat kapu samrki bat ka ong ani kpa ka kong ilawan penlau kikot kila dong syadong mo penwa hajarong ani ine ipu du mentagas ngi imat ibha kamai imat mentagas ngi opan baun klau kpa tapi tang daga jingpu samrki Tang sipang pi saya ong no ken ko kpang ko wathit jansem tu pi kato ko bab kedan dahara ka ba sipo hajar ngan thit ka wei tu pi balong jubili ha balang terso tangat no kpa tablem thit artlis don kamsuk pi kajeng pu samrki ka kam kordor ka kam kraw wan ya ka wailam kai ka bangi ngidai banle Ko ki para bangai bayed. Ngiem makane ka perthai kabalong kumne kumbakalong menta. Ngiem makane ka perthai kajingyatan ya kabor ya kaburam om tang mangigi para briu hanrei wat ya kaburam kajong ublairu. Hanrei totep banging inemla aban lai nakane kawaidlam kabalong kabor kajong ublai. Baun bishar ya wei pa wei jong ka perthai laulong bohok laulong ubayai lai la ka hukum ka jong ublai la ban ker na ka bor bat ka buram ka jong ublai bat aka wei ka sngi ublai un sabishar na ka benta jongi iwei pa iwei piyoi ya ki khon Israel ki jongi Ki bangi ngi la siem bagi dei ki briu ki bakerpang ya ki bau blai ulakam kenti na ka bentajong ki ulakam kenti ublai ki khon Israel wong ka tengah junga te kane ka dei ka tengah junga kane ngan ri ngan sumar ya ka hadu ka bekot henrei ka tengah kam pediang ya la ujong Ublay piyoi, ulay alam, ya kata, kabaukam kumka tengah jungu, sau pau teligis nam magariklaw. Kayo ya kajing alam. Kaklem yoi. Pekat to kibajaya gariklaw. Piju berkat kumno. Kabam ulapsa yaki million ngot kibreo ka kileri klau klem trei klem kamu ai bam malakas ngi kimpat yo ya kata ka bor bat ka buram ka jong ublay ko para bangai kidang yale persya yala ujang ublay kae bat kama yangi kabaap kalong yo mangi kit khot jong kabalang ngim syam yo ya ka jing yalam ka jong ublay ya ki nyau pusan telis nam
Pitiap na em, baki kami kikpatamen jongi, kilabet ya kane kabalang, daga jing jau sep, daga jing jau mat, bat wat kesnamro. Bangingin yok kej, yakin nyau busan teli kisok, bat ki mau koridor, ki ba koridor jong kabalang. Ko ki para bangaj bayej kai ei ka ba phidai ban le la phio I ne em ya ka waj lam ka bala phrnai bat ka benep ka bala ap lupa na ka bentai ki breu baro jong ka berthai ka balong ka bor bat ka buram ka jong belai shua bakan jia kata tongin ye pej kum bakane ka thim kala keren na ka bentai jong phi kum ka balang Kai ngiyui bat kai ka bangin le hakalan tiya ke jongi nang ne syakmat yau mau meru batmai ngin le kumno ngin penklain lakalong hakajing syakri dakamet badakamen sem lakalong hakajing syakri ya kajing ai syakakam ka jong blai kane ke jubili kanda keren kerpang yagi long yeng yagi long sem hang ne hakabalang terso ngalai keren ya kawai kabalang kabadang rit ya ka jingdap nyau pusan senam jongkahi ngalai keren bat on da lawai ka jingeseng shibon gilayawan kublai yanga kabangas ngau kabangas don ka jing ngau hanga kalong ba Kidon ki para bangay, ki ba kublay ngandalapet don dayen belop. Hakaway, imentemen nilawan lang tay, giong ko postor, hay sorry barit, ngam jula wan jingye sangsyo. Bat menta kamen, ki temen basan jong, menta kasngi, temen basan jong kabalang, ki wan siyaw kunang yang anayeng. Ki wan siyaw kunang yang anayeng, bat iong pastor menta ngandap kendai pau prasnam. Ila kublay yang bat on dah habay ila kublay, don ru bat ka plastik akakti. Ibu akakti jungaya kata ka plastik ka bakhiya ba. On dah haba. Iong pastor kito kidai kibanga ngalakunay haki nyau pusan senam kijingay lenti haka pertai ngandalapet bat itumen basan dangi laya di siya don kapisanar kabasiteng ka nyau pusan tali hadu menta kadai kami minto kata kumba pi ai ma pi ka balang yang bangan sa jingen mau haka jingem ka jonga baki long kemi jong ka balang met bat mensem ladok la kerdo larangli kitong haka ne ka pertai da katong kata katong ka bau trayu lebo na ka benta jongi iwei bai wei Ban ngakwa para bangay to ay baka jingyay lenti kabatmay jong pinang nesitay kanday ke jingyay lenti kabajom komba ki kemitemen bat ki kepatemen kila ay pi hadu menta ya kalenti kabajom tang bato tip baha kata ka jingyay lenti Wat keli nga kane kalenti kalapoy hang no Henry keli nga ngalapoy hang no nga ngalapoy hang no namar ba kajeng yai lenti kamday jong kalenti Henry day ka jonga kabanga ngayay na kabenta bangan like siya katagari siya kaburam kajong ublay
Karmen skam baki kon jong kabalang kinang yo ya kamen sem kabatmai hakano kano kajaka kabapipidon ken mau baka balang jong pi kalarake ya ka jingdap beng jong karta ka jing ya lenti ya kapertai ken mau bapin long kum kisaki gi baim jong kaburom ka jong ublai hang ne haka sela pertai tang kawai kabanganong kay para bangay totep bakalan tiyaj hakane ka pertai siya kaburam ka jong ublay kamday ka surak rong kumba piyaj na buhay lambong sini kamday ka surak rong karman skam bau blay unyarap yungi nakabenta kaburam ka jong u amen.